Sesimpat ngai ngu yo boleh lempa jong kene ke step ke bamenta. Bila yo biang kene kalat pan yo sngau, pan sngam, pan skor yo tin ke jong boleh. Sesimpat na kaliang jong Good News TV ngai ku boleh pi barok ki permit ki be ki jonga. Bat ki permusim ki bakordor. Ki biju page ki ka Good News TV lemba jong kene ke devotion 1 ban mani. Ngai ku boleh i pi ke ting pathiang bat bertam jong try bat prim jong Jesus Christ. Bat sesimpat na kaliang ke Good News ru ngi pedang song bahaya pi syakani ke program ke bonra e ke jing pusan lingkot na ke tin ke jong blay man la ka step to blay kor khu ye pi baro ha ba score ye ke tin ke jo lamba jong ni ke step ke menta tu ngi phai ban pusan ngi ke tin ke jong blay na ke gospel ke ku Marcos ke nong ba sip ho ke khot ba sapun yo bat hadu ba sa khundai ki tin ke ban ke khot ke ongkum ni ha bole yo snau te ba ude jisu bunasret ulas dang ban kerpat jam ban ong ru ko jisu me ukhunu debit tu isin yanga bun te kilas neng yu bun sngap jar henry ula kerpat jam kham tam me ukhunu debit tu isin yanga jisu haba ula yeng te ula ongru tu khot yu bat kila khot yu ta bam la kila ong u tu kermen tu yengru u khot yame bat ka phang paring ka balabu akani ka por kum ka jing te slok hangani ka step kalong ula yo sngaw ladan kani ka wei ka jingjia kabala jia sisa ka por jong tra Jesus Christ kabadon ka jing hikai ka bakordor haka bat kani ka jing jia ka sinjam kabala sim do to ubriu bamatla uba kerteng Bartimayos une Bartimayos de ukhun jong Timayos ikan mau bo une Bartimayos udei ubriu uju songkrong ha galenti ha Jericho ban krong na kibriu kibayat ha ka nong ba bat la yathuru ba udama kiaru ule Bartimayos ule sngo ya ka khubor ko bhatam ka jing im ka jong ule sngo ya ka sur jong pai ba ubaya keren ubaya thu khana bat babut ru ya ujisu ule ju sngo ru shapang ujisu bo ulong uba kerpang lani bolong special nang ta uji sngo ru bo ujule sibun ki kamba ha ka jing im ka jong bat uta ujisu ju kentai no abaki wei ki wan su tangkata henry ule ju sngo ru ba uju pen koi no ya ki matla bat upen khiaru ya ki bedeko kumta boleh sngo bo jisu de yai nang ta na surok ka ba u syong kata ka surok ba ulas dang ban karpat jam yo jisu ubadap da ka jing sei baru laong ko jisu me ukhunu debit tu isn yanga ni Bartimayos ba matla na du ba udang khana udon ya kan de ka wei ka jing kermen bat kata kalong ka jing kermen ka bas khem ka badon na po ka dot nu ka jo ba uta utrai wa jule ki kamba bat eki bahai ki bun ki hajar ki mensim unle isn ru yu bat un pen koi ru yu na kata ka jing matla takata nri ula bu ru dak kata ka jankup ka jong bat la yeng joj le sau jisu udah kerpat dak sur ka bejam ban ong ko jisu tu isn yanga aba jisu le sngaw kata ka jing perta jong jisu la yeng ba ong mekwa bangan le ayu yame uta ba matla ula ong te ko no hikai bangan yo imat kempen slam shu jisu ula weng si sendan bat ula pen khia ru yu te kumni ula yo imat pat ulokas ula bu jing tho kumni sepang kani ka jingjia te kumni ru ula yo imat bat ula bot yu da ka bayero pendan buram yu blei uta upa ilang baro ru habu ula yo ula ai ka jingero ha blei hoi da sisa kumta te kata ka jingai ka jia nak basngau bat ka basngau da tin ke jong blei bat habangi ru ngi phla bat ya thu ki wei sepang ka jing baha bat ya ki baha ki ba blei ula le ka jing im ka jongi kan pen khlan ki wei kan pen scam ru ya ka jing ke jongki bat bakiru ken yo priang ya ki kamba ha ka jing im ka jongki ikan mau ya ka wei ka khana samla la ni ka marau samla ka bana Israel Hasiria ka bala syakri ya ka tengah jong na aman adangin puli na ki kitab isim ka baar kalnong basan ngin lap hangtu bat kani ka samla kalau ong hal kenrat jongka kumni benda ukenrat jenga udon bat unu thu lupa ubah Samaria te unda pen khia yu na unyang thuli jong kani ka samla marau nari Israel kala ya thu ya ukenrat jongka una aman wapang nyang thuli sepang ublei jong Israel sepang Elisha usyakri bakodor jong blei bat ki kamba ki jong ki bole lengba jong blei ha ri Israel una aman udai wei na ki rambak sipai jong ki Syria bat une sem la ben
ya kentin ki bakata kasamla kale thu hau Henry ulah skor bola sim khiaru ya kentin jongka dak babu ila ka jinget hau blei jong Israel kumta ulah mi na Syria ban lecha Israel ban lewat ya Elisha namar kata ka jing yo snow kata ka jinget ka bo udon la pen khia ka jing pang nong tholi jong u bot la yo jing ya ka jing pen khia ka bakan jablei bot ulah koi pat nang tangi kan mauru ya ka jing jia yo tu bo song suit bo tip ru ya kita ki suit ki badon hapo jong u ki ba song hapo u da upai ba ya u Jisu try jongi ula pen khia yu uta ubala jem ula kerpat yu Jisu bu unyo salem bat u hinre u Jisu ula ong hilai selaying selaki jongru bat tu yathu aki ya ka bakat no ba utrai ula le yame bat kumno ula isne yame kumta ula le no ula sedang ban penbana ha Decapolis ya ki bakat no ki aka ba u Jisu ula le hu te baro kila kendit Marcos san kelnong kat kendai hadu arpau kerkhot nang tangi ken mauru ya ketu ke kenthei nong Samaria kabala phla bat kabala yathu kumba utrai Jisu ul ong haka ketin ke jong blai ki yathu yangi kumne te sibun na kinong Samaria na kata ka sinong kilanget ya u namar ke jing ong jong kata ka briu kabala ong scam ula yathu hanga ya ki e baro kat kibanga ngalale yo ni saw kelnong live kundai kedakhot kum ki khun ki jong blei ngiru idon ya ka benta ka khrau tam ban phla siki wei pat ya ka jing kerkhu bat ya ka jing le pha ka jong blei yangi bat da kata ka jing ya thu lem siki wei ka penlong ya ki wei ban ngai bat pen khlain ru ya ka jing ki jong ki saudong jongi nang ta kan busut ru ya ka jing ki bas khem utrai jongi Jesus Christ lemba ka jing mut ka jing perkhat bat ha ka jing im ka jong ki utrai la ai hangi ya ka bo jong masi ba khui ban yalap ban ya thu ya ka jing ba jong u ban im kum ki sakhi na ka benta utrai kikang pastor banikong karkhot baprak ong Henry pinyo diang ya ka bor enda ulawan musim bakhui happy bat pinlong kinong phla yang Jerusalem bat Judea bat baro bat Samaria bat hadu bukut jong ka percay Henry tu pundon burom yu Chris kumutrai ka dok jong hi bat tulong ki bal kloi halaka sengi ya ban ajubab wei baro wapan napi ya ka jing pen inia sifang kata ka jing kermen ka bahapi Henry da ka jing jem dot bat ka jing ting buram ong ka ban ningkong sithi Petros kalnong balai ka khot bukhasan kata ka bala long na ka baningkong ya ka bangiliyo sngo ya ka bangiliyo i degi khmat jengi ya ka bangiliyo khmi plau bat ki ti jengi kelayo taba sipang uta uktin ka jing im baningkong yu anis kalnong baningkong ka khot ka baningkong ubarti mayos amtang bo usyo sngo Henry ukhot kerpat ru yotra Jisu om tang bo ukhot kerpat ban yo ya kata jing isne ban ya ka jing pen khia ru ban yo imat Henry enda ula yo imat ula bud yo Jisu da ka bayero bat penan borom yo blei la yo thu ru ba utau po ilang baro habo le i kata ka jing le ula ai ka jing ero yo blei hapreng jo kita ki briu babun ki badon ha kata ka por ki ba ya i ki ba ya sngut tenat bat ki ba ju ya bud ru na ka por bat ki ba ngai ru yo tra Jisu la don arjat ki kenhun la pin pej ha ka tu ka benta ha ka tu ka por ki ba bud yo Jisu ka kenhun ka baningkong ka ba ya thu balak bakila sneng yo Bartimayos bat kila ong ban sngap jaru hau bukhat kerpat yo tra Jisu kini ki kenhun ki pejpo bat ki khen benru namar udei ubamatla bat ubada makiaru hangta hakalenti hajiriko kini ki kenhun omtang baki khang Henry ki persyang ru ban sngap jarno yo Bartimayos hau bukhat kerpat ya ka kerteng jong Jisu ulong trai pono pedim nya perthei kenhun ka ba arpat kadi kitu kenhun ka ba ai mensim bat omtang kata Henry ki ba don ya ka mensim ka jing yatip lam bat kini omtang baki ai mensim Henry ki da khot ru yo Bartimayos da ka jing se namar udei ubaman la ba ki da ongru tu kermen tu yengru ukhot yame ha phai sing ni ka jing jia yo i ki artli ki kenhun ki ba but ba ki ba i ru yo tra Jesus Christ namar kin ombut la da kin kimdon ya ka jing i yo ngala ban ong bakini kenhun berar ki dei ru kinong but jong tra Jesus Christ ni Kristan ha kan ni ka jup ka por ka bang manga mangingi im ka jing kali ka bang kwa ban bu ha ni ka por yang ngab yangi ki Kristan ki balong kinong but ki jong tra Jesus ki biju kamil deru ki khun ki jong blei pidon ha kanu ka kenhun ka baningkong ni ka kenhun ka ba ka jing jubab i hangi simet ka tin ka jong blei ka hikai yang bang yo sngo tu ai bangin plaru sekiwei ublain kerku na benta keburam ke jong amen tungi doai
Kerku atrai season 4 lembah jongan kapor kabang layo atrai ban ya puson ban te ya kan keduan. Kerku ablay ba barok kibi asngau bat yang ngalang do kan kapor. Bat yang iwe pi iwe. Bangin sngau thu ro atrai ya ka jingkhot ka jome. Kerku yang i pendai atrai de tin ka jome. Bat hangdo bidan atrai nang la atrai ban ya syukri me lembah ka jing im ka jonga bat ka jongi. Ai ro atrai bangin phlai me haman nak senjam jong ka jing im ka jongi kum gi khun ka jome. Im ka perthai jong ka jing du jing kermen. Mi kwa ingi bangin long ka jing kermen. Jo ka perthai dak ba ya thu yeme ulong ka jing kermen. Jo ka perthai sngau atrai jing khot kerpat lang jonga ba jingi ka por atrai. Dak men ma ban men klet ki pop kerangkang pelat jisem jing im jonga ba jingi kum gi khun ka jome. Dak men yalam yang atrai bangin nang la atrai ban pen sngau ya ka jing ba ka jome. Ha ka perthai ka badap da sibun ka jing sibun ka jing sha penjot haki bun ki provinsim ki badan halak jong ki jing ki sem ki kerku atrai ngi oi pi sengau jikot kerpat jingi hak ting jong jisu ni pan. Amen.